Nakabenta ki khobor ke baman kasngi subscribe yo Antor News. Kublai phi baro kinigilong ki khubor bam takasngi. Ki MLA ka People's Democratic Party PDF ne kasing sa jan kilapnya so no eladi bar ka National People's Party NPP ha ka jingelang ba isyongkun hapo ka office tray kam ka NPP hasilong. Ka PDF kadon arngut ki MLA bat kini kidei u president ba Kevin M. William ngam uba mi khmat ya ka sora bat working president ba Bante Dor Lingdo uba mi khmat ya ka Mauken Rong. Habakran hagani ka jingelang u vice president ka NPP bat sembut menteri rang ba ka jela ba Prestun Tensong ulaong ba ka jingete so skular balaya soy hne kasngi kadei ya ka ban shimkhya kum ka jingete shongkurim. Ulaong kum ka jingete shongkurim ngimdei banya khlat lentino tang a lani laibnai lani shisnem arsnem henry dei tang ka jingyap ka ban pinya khlat. Haba priang yakini ki arngut ki MLA Shaka Party u National President ka NPP Conrad Kisangma ula pinbut ya ka jingkran u sembut menteri rangba ba Prestun badong ba watla ka jingya kintiu kurim ka dei minta kasngi henry ka NPP bat PDF kilayalang samla la slembha. Uong ba ka jingya kren halor ka jingwan benrap ka dei ka bala pelong la slembha. Henry ki arngut ki MLA kila shimpor banyakren bat banwan ra lang ya kinong kersyan kabadai karai kababiang e. Ula kula ru bagani ka sorkar balayate kadai kabladep ban kmi bat puli bha. Bat ba ka sorkar jela kansale ya kabadon kam halor ki jingdawa. Ula ong bagani kadai ka sngi kaban sa jingken mau namar usngau bakadai ka sngi kentiu kurim jongki. 2 persons sign the marital certificate Pak Kevin and Pak Conrad Sangma, and now we become one. And you need to understand one thing: oneness, we become stronger. Katakan dari kebangakwa bang kajing yalong kawai nakia kan penklan ya ka parti jong. Dengai ko Malaysia jangu ya kini kirurang ba ki badon syadin jong aparo ki perlok MLA ki perlok ministers bat kamtam kerpang ya pi ki leaders ratba jong ka PDF ngan meripicu ya kejuk ka kti tambang lasutu saya kedak kani kadai kabapilale kat kum kanong rim kabate banla ngakan mau hakapor mensyua ba ong kliap lamai ka khnam kum la syai dang mi khnam kam dei kata ka kliap lama hadu menta ka khnam ka don tak pom don meli we tengah try bikin maulud ia katu ka political history tenrei menta ka genti kinong yalam jompi kini ki armut rengkat ubah auspicious dei ki brio ki bayad da kalenti ke badai thik pathik nadu ke grassroots level hadu ke district level thik pathik pia slop pia pelu jumut namar pi kat ka songkha songman dei pasu yo ya petang ru benai lawai ke yo shom tak sistem asne katar komlo re habang ile shomkha hadu layak mereka ta ka de kutun kame ka kubor ka bangakwa bantha na kaliang ka NPP bat ka PDF ai bakan ka wedding ceremony ka bangile menta kami kan yaine pateng la pateng nang tamannya ke baong ka paidang ke batay ba haka politik siyong no permanent enemy namar paro ay sudhulot kata ngapa dengan ong kumni haka politics don tangki permanent friend sudah duna saar manu bantip yo adin lai benai sau benai yo mi saar poi lai puar menang election satai sesoyong long imatkan poi kapor
bangin ong hiar no jerong bos do ya teng no dak kejap bud yang ini dak bud dak kejap nginya mangi ka kali tambah bud ma phi dak kejap kan puai kata kapot te nak la kada ma kwa ban ong pi tong ini trei ngia long kawai bat kumjung lai keren bat national president madon burom joni ngakwa ban petip gini ki arteli ki blok kawai ka konsensi sora bat kawai ka konsensi mau kan ro na ka parti hai koman ni lai rai bangin sa dissolve no shwa ya gini ki blok habang ong gup tamut ban ong ki barin hidum don betasyu don betang ya mai kam de kata te yakini ki arteli ngin sa dissolve kawai ka mau kan reu bat ka baar ya ka sora nang bangin yo ban thau thmai hapo ka jinglong chairmanship kini ki armut ki mali bat ka bangia keren ru kolong bikin bat hi maki ya ka kam president like lut kini kita ibro ko namar UMLA te ubakwa ban ya job election nei la dolong ubomlong MLA teng ya lepat namar blame perkhat ya ka ban job na ka ban rem na next Tenil tak apa sim hikini ki lokal MLA ngatrai ka kambaro kan bet kan yai bet na dong sedang. Dikata ka bang akwa ban pentip ye pi yo lesi na kilian gini ki nong kersian ki leader jompi na kan ki na pro atli ka konsensi yo pirit mesin ngong pingin lek ta. De hakan ni kata yo banwan ngin sa isu yo kodar badadin nang ta. Kini ki MLA beton burom jongi kin sari organize ya ka block committee jong ka parti NPP hakini ki arteli di constituency tetang ini kentin